Ale perlok sisien ngin wan syek kasirika ngine pet jayu ya ka Germany ya ka por kala syarem ka tmawa ka baar ngine pet ya ka film ka bekerteng the women of Berlin Haus nam kat kandai spa sausan barok kiri Europe ki balayas no ka Soviet Union kila penkut sendan ya Hitler ka Germany ki yeng kisam pat ki sipai Germany barok ki syapan bethelot bat ki syak lot ha ka Soviet Union hang ning yu ka wei ka kan thei nong thok kubor ka blap kermen ya kri Germany bakan le baha na ka bentala ka jong kari hagis ngi bla le jong ka thma ba ka ba ar ka ni kan thok kubor ka klem kerteng ki sa ka high class and ka first class namar ulok jong ka utrei kum officer jong ka Nazi Germany kala dulu dia kiki baro na do bakari Germany ka hapan pendam waj bergelap mi surok kumba ki wei kinong Germany kile Tangban lat naga jingyap pacing mensau na ubam kampan se ban hap lejiri syakwi ka krum yeng rengkat bat ki kena bat ki temen ki kru ki bedon lang hangta hakata ka jakari bat ka itu katu katni kita ki brio bat bun na pedeng jongki ki susi namar bahyeng ki yap hakatma hangta kala yu iru ya kwi kan thei ka bla sitom jur namar kal erbi jongki sipai Soviet kat bakasyong ka mudur marwei ban tho ya ka ka bakala yu i bat pha shu ulok jongka Nda ka jinge siat kalaja bat katdem kalarangat ki sipai Soviet kilwan tur sejan bat kila penbanaya barok ki balat em bakimun wan ban pendam wat no kentup ya ki sipai jongka Nazi Germany na kata ka jakari bat kini kila sngap ya kata ka jaka bat kala long ka jar hendai tang sipang kila sngobiang ya ka jinge Herkuli namar dangdon ki sipai Germany ki bdang lat em bat ki yang sejrong ban siat haka jinge Herkuli ka bamar kaliang ki sipai Rusia ro bon ki balayap bat kila pha sejrong ban let peniap ya ki sipai Germany bat ban wanra syapo jong kata ka station bakin le ka badan kam kolonial ula kontak sya major bon pha sipai sekaliang kamon bat kin sa sya Berlin hadu bakat ma kan dekut bat ki sipai kila lap ya kita ki poi wer ki bari kata ka kram rangkat bat kani kanong thok kubor katukat ni ki sipai kila lap ya kanong thok kubor bat kala keren ya ki dagaktin Rusia bat wei ni pedang kita ki sipai ula thang kata slide bat kila saya baro ki kenthai sabar bat kipan mana bakat thma kala kutno bat nda baro kila poi habar ki sipai kila ajing bam ki da uphan bat kawai kenthai kala pan jing bit na ki sipai ban syemi kita ki jing pam haka jakabu kanong tho kubor kalawan ban sakhi kata ka jing pan bana bat wei ni ki sipai ula kli jing kli ya ka kawakam kwa ban juba bat ka phet no andrei ka sange amariu iba kawai ka khana Germany kawan nadin jongka la syabat bor ki sipai ya kawai ka khana kan thei ka badai na Silesia wud kala lej ayu shabi ha kata khana bakan lej sa ka yeng jongka bat kala be ki wei pat ki sipai ki ba mudban bat bor ka temen bat kala kliang no ya ledi ha ka jaka jong kata ka temen kala te po uni sipai un sabat bor be jaka kumta kala lami uha ka jaka ka badum bat kala persyang ban phet no ilade bat kala set yu ta sipai ha kata ka jaka kumta kalami no syabar ban pan jingerap na umejor rep uong pan ban ba ki sipai jungi kilong gi bakhoj bam dan jingpang kumta kile kat pakimon yaki kenthei agari kapor kumta kala phet no daga jingdom bat mars niat chakmat wei sipai ulai bat bor no eka hakata ka jaka henrei bapli kala syale sngusin ai no ka wei ka temen haka bakal aji kari no hayeng jong kalem bat kita ki wei pat ki briau habar menta kini ki sipai kila ruai ke jing ruai anthem bat kila syadru rei kini pat bapli kila isu ap lanu ke jing erap iki kanwan kawai nagi kenthai ke bala syabat bor kini ki sipai kila thu ba ka Soviet Union kalamut ban penduk jaj no yang ki Germany kat bagi dangi keren hangta lawan poi kila ki sipai bat kila sim no baro ik ta ki jingbam bat kila mut saban sim kabui kenthai ki badan hangta kat ba kanong thok kubor karang syong hangta wei sipai lamut ban sim kabui ka rekini ki wei pat ki kenthei kila ai khublei kita ki sipai bala khot ki Red Army kat ba kisngi kidang ya kani kanong thok kubor pat kala syak sngo baha be la ka jong kamet pan padan kam de sipai namar tang ban laj im naga jing yap kanong thok kubor kala ai men sem ki wei ki kenthei ru kanang bakin laj na ki jing jenjar rei kini ki sipai kila sim kabu pan ban bat kanong thok kubor bat koi kenthei kila let komplain no ha u komandar kat pagi sipai gidang dan ka jingelang kanong thok kubor kala let hangta du me jorep lepan wai no kita ka jingelang bat ulai keren bat kai kata ka jingsha thombor plat jong kan thai ki sipai
Hari major pula ong penban ngingi nang pensitom e pitang lagi minit hari ke Germany pat la sans nam ngingi kala pensitom ber penjenjar. Hari kala pen painia penban mat kala ong mentangam sya syu la jai e ru yanga. Hang ningi i arngut ki syukurim jong ke Germany ber we us supaya jong ke Soviet Union kawi kalong kami ka ting yo ba unrep ik khun jong ka. Hari tang sipang por ngi i kalok jong kini syukurim kala dam bat kala phale biang e kakam sipai. Hari ula ong haka ba baro ubri umbiang. Hakani ka sin pat ngi i ya kanong thok khubor baklai enjoy bat kisipai bat ulutenan ubalamut ban thia mit na bat ka kisipai pat kat bagi dang skobang ban ya thu khana shapang katma ka balalej na bat ya ka bakila job ngi i hang ni pat ya uni u accountant jong ka Germany u kerteng u akat kat ba ka nong thok khubor ka dang sha pen bi ha ulutenan bat dakik tin jali je jong u kalau kum ngop bat baro nda kilalek nang ta satang maki armut bat uni ulutenan uluong padai ban thia mit bat ngam ta kamit hakasi ka babuot bat katwa krang ya ja kusurok nang ta Berlin kalau kum kendet ban yu i major bu udon lang bat u accountant jong ka Germany watla kala syak priang sum hakini ki armut syukurim ndrei kala phetno nakata ka jaka major ula phal ai bat usabon wakan sum khnang bakan bahabrio biang wat kani ka sipai Rusia ru kala isat siai ka jingle jong u ndrei ka hapan nget kat ba uong namar kalong tang ka sipai kan the kamla ban yarap e ru em ndrei ka ele kat bala ban yarap e kani kan thok khubor dakilat klem tiki bobon bat kala let ka jingdom ban ai taki sabon bat kala kada ong kani ka Berlin jong pha major pat ula be no ya baro ki breu ban ya keren private bat kanong thok khubor hang ta kanong thok khubor kala lech kamra thia bat kala lawi ki jan ban penlengo yu major bat major ulamut ban wan rung rei ula babe ya ka ei ka ba ula keren hakmat namar u klem shim serious ya kata bat ngi i hang ne baruk sipai gla shim ka bu ban bat bori ki kan thei ha Germany bat ki ong kani kain ka bainong yakhi kat ba ki sipai ki dang sa ding ka nong thok khubor bat kala tho ki jing tho ha ka dairi ka jong ka bat lawan kawi ka perlok jong ka ba kerteng ka anatu ka ba ko ong ngawan da ka gypsy bat kala invite ya ka bakan let no orang kat bat ka hakawi ka singi bat ngi major rip ulawan ra jingbam kum ka do bat kiwi ya ki sipai Germany ban psa ha ka ta ka jaka bu ula set hang ta gini ki skrim kilai keren biria ka nong thok khubor ki ong baka pena thlej bat ki sipai ru kilai kan hoye ka bat kilai ong baka Germany ka Rusia kilai de banya te perlok si junam kendet hang ta lawan kawi ka grup jong ki sipai bat kilawan ya ka ban pe ja kata kamera bat kilalap yu wei khna Germany bala tu i ki jingbam kuni khna udei basa ka jo ka yeng jong ka nong thok khubor bat ka tu ka khna nong Silesia kila klina kata nong thok khubor bat dan manu kata ka yeng jong ka bat kam shamla ya thu e ki bat kum ta gila sho i wei uriu rang ba kan ya thu ba manu badan ha ka yeng jong ka major pat ha ka jingdom ula let ya ka ban yarap yu tu ubrio bat ula mudan siat uni usipai ndrei lawan bat no de ki wiki sipai yu bat urip ula maha manu badan ha kan ka yeng ngin siat bat ngin pen prano ikan ka yeng da ubom bat anda barok ki bri ula let na hang ta major ula let hajan bat kanong thok khubor bat kanong thok khubor kala let ya ka ban maham no yak ti ki brio ki basa ka yeng jong ka bat klai kendo ki nong Siberia ki bakim kwa shu ban phai shala shnong hang ningi i par yu major ubala persyang ban ai jingeda ni ban ai kilar jingeda ya ki nong Germany kumju ki sipai ula kumsho jing i ja kanong thok khubor namar ki kam jong ki arngot bat ula ai ka bang account bat ula pen itu ru ki bahi yang asam baro ngi i hang ne pat ya kanong thok khubor kabala sha snob ha we din i we tang ban yu repair ya kata ka yeng bat kala sha snob ha ba ya ka met lejong na ka banta ya kini ki sipai jong ka Soviet Union kat ba ki sipai ki dang snap ya ka cingkran jong ulidar jong u ha ka radio ka nong thok khubor pat klai kendo ya ka perlok barim jong ka ba kerteng ka el ka bom shamla don shu hashnong laslam hakani ka por pat klai thu hal ka jong ka perlok pa u lok jong ka udan ha Siberia bat menta klai shong di sha bat kilong kat nongi kaman bat kini ki sipai Rusia hang ni ngi i ki kan thei ki blai kran ya ka jingsha thombor ha ki sipai bat major pat ka nong thok khubor pat namar bu lo sho jing i ulong ka ri Rusia ka don kam ya ka thei ka start kumaka hakalai phautrik jung April pat ni i bakini ki sipai kila pha translate ya ka nagaktin German ya ka ba balei bat kat nungut ba ka Germany kala peniap ben yaki khna jiu hakak tang ler marsen ngawi kini pat kala phetna bat major rip ula ong ba Adolf Hitler bat kri Germany kala peniap ben palat yaki khna ak taki po kani ka sipai Rusia pat ko ong phetna na u namar bakina si Germany kala peniap e ka lok jong u
hangta lapan benar ui umijor baka Berlin kala syakram bat menta katma kala kutno Shisendan. Hangta baro kilai kamen bat kilai yarwai ya ka national anthem bat kilai syat daga jingkmen hakata kapur. Hangta kenit kamash kala kedo ya umijerip bat umijerip iong ba ngahablet Siberia ban lit perlat email ka jong kalok naga kti jong ki Germany. Hangta baro kilai kamen ya kata ka jingjok bat kilai syong ya kaban yabam bat ya kila klet ya kita kiba kila do akatma kumi kiba yang sem ya kiba iet pathon umejer pat ulatem ya ka piano shwabu unlet chijing thia bat kanong thok khubor klapet na jikhang yet pat kala yo i ka dor jong u Joseph Stalin akre por umejer ilo ong ba ki kanthei kiba bhabri ki jemnot ki bon kiba layap akatma andrei satang makahi ka barang don pat u hangning i usipai ubala bu aj bah ubala lej aka yeng jong kanong thok khubor ban sim kabu ya kane ka poi wer ka basa aka yeng jong ka bat u khna ulayarap bat kaneru ka khnyat ya u ka jing khnyat jong ka ya u barok lewan hang ta bat kane kanong thok khubor ka hapla ba ka dei ka yeng jong ka bat basa eki u wei ulitanen ula ong ya umejor ban pansitom ya kini kanthei nrei ula kantat ya ban pansitom ya ki namar u isn ai bat umejor uli i bakile kemen kle syar kini ki Soviet Union ula lej hakata kamera jong kini ki nong Germany ban ai kawi ka bicycle ban pa phet ya kawi kan thei na ki ul ong phla ya ka ban ya rakhi la luat tani ya ka ban pen kemen ban ya bam ya di na ka banta uli dar jong pi u Hitler ni i hang ni hakapa baro kle kemen bat kle syar bat kle enjoy hakapa kle yo ya ban pengklam ya ka sarkar Germany bat hrei uni umijerepat uleh kren sipang kata katma bat uleh syok jing iet ya kani kanong thok khubor bat kle syong arngot ban yak thu iki bat ban phla ya kita ki baro hadin kata bat kal ong bang rang yai ap ila ujong ulok bu unwan phai bat haswa bu unmi umijerep kala kedo ya u bat kle thiak lang kata kamiet bat ka step ke bobot kanong thok khubor kala lej bat ulitenan bat kala yu i ila ujong ulok bat une ulitenan ula ong ba ngi lapha da ki sithi bat ngi lakami u bat lawan ra hang ni bat ngi i hang ni kini ki arngot kat ba kanong thok khubor kadang pensiat jing siat elo jong ulok bat kala ai u kata ka dari bun pule te perlok hang ni ka khana kala kut no sendan hakaba ka Germany kumno kale ben ki wei bat ka ka bainong ka bakayo an ki wei ti ngin sai sempat aku ke video takkan mau ban share ban like ban subscribe kublai shibun perlok ya kajing pet kajong pi ya kani ka channel